Kei kedau kabakong santam kabak penlong ya kajing dai samlah pedeng kakentai bot surang ban pelong ya kakentai ban lane ban pelaj basit kala ya usam la lajong matang ini karena lor kata kapang ha kajing dai kabah samla ha kabanokong kata kajing dai kalong kabah sangatunat kabah sutiang hadok kata berok ki lang henre suki kaja ba kakentai kasdang manlek kiar ya usam la lajong uhun kam teksyu u teks kam reply bha sedang manlek kumne bat usirang udan haga jinglengo ke bakrau ke baja sungtu kumno ban leru temata ngene karena lor kata kapang ba ka ke kidau ki ba penlong ya ka kathei ban set kala ya usam lal jong kumenangkong kadai na kadau ko jing bakala ka jong usinrang hi pi kadon duna ka confident ka uduna ka confident pi ha ka banangkong haba usinrang ukeli ka kathei udap da kata ka manrang ba ban keli ka ba ka kathei ka itnat ya ka tu ka manrang ba ka jong katre ha andre hadin pat kat ban nang yelang usdang ban telot kata kambut usdang ban lek kathei da ka ba ukro ka kathei ha kadon ha barbor ha badan ka jingya mai jingya nia ka jing bom ya sang tu jingbot ha peneng ma bat ka samla jong uni usinrang namar ba undon ya confident usdang ban kro usdang ban yam usdang ban keli bale phile inga kumne phim chu mo inga teng ka busy teng habaka ka kene kan thei ka busy usdang ban kendroi ka bale ulasdang ban thrice ni ka bale phila yo showe ne kata kalong ba uduna confident te habaka kan thei ka smutu ba uni samla juga uduna ya confident kasdang ban dono ya kata ka jing chungka ya bat suki anda la poi sha uput ubah palat put kansa ladaka kendu no pat ya kiwe ki sinrang ki badon ya confident kansa lej no sha kiwe pat ki sinrang kata kambut ba haba usinrang uduna ya confident kata kambut ba tanggo ong pi haba ya maya nia upan map sipan map ya ke umdon umlong usinrang ubayeng hala ka nong rim lajong mentah ladangi pulin apo namar ba belai katkum kata ka biological needs lane ka jingdon kam jong ka sablong beriu man beriu jong ka no ka riu kan thai ban yo unu usinrang ubadan ya confident ubadan ya kaman rang ba yipulin apo ka bible ko ong ya katai haba lai khat riu genesis ko ong ba kumno pansastar re pansa kwa ri la utanga bat sensyar halor jong pas ngap ha usinrang sensyar halor ka kentai menta kumno usinrang sensyar ya ka kentai lemda udon shwa ya confident kata kambot ba unlong sha urang ba ubodan ya kaman ubodan ya ikhtiar ubala abanong hoot bat ubala abanong ha kano ka klimat bon ki serang menta bale hapor bagi dia dom ka samla ki panmap ki kro bale kiting ban ino ya kan kentai kiting bayo kidu no ya kan kentai bat haba ka kentai ka smutu ba ka kentai kala ayo holiday ya gabor balada nganga ya uni usinrang unsa yam usa susi unsa le kumno kani ketai kala sungtu ba kadon holiday ya gabor bat haba kadon holiday ya gabor kan sa penden kam bakala ya ketu gabor namar belai lada pim ai lada pim long sisa urang ba lada pim long sisa urang ba uban pendap penbiang ya ka kentai kat kum ka jingdon kam ka sandur ka jong belai ka kentai kan omnang ban buram mepi kata kalong ka jing bakala ka banangkong ba piduna confident takadau ha kanu gajing ya dei jing chongpi dei bendon confident ongi ka ongi ka hot maya ka sneng ka henry waju alat ya ka bakan sensyar ya pi waju alat ya ka bakan te la kami pi nadong sidong ya ka badang kam on hot ong henry baju alat bakan control ya pi ya ka jing dei pi lada pi sha control ha ka jing dei jing pi kan dei kan te lanur kan amnang mon buro pi bat ha baka kendo ye ke bat kisrang kan selek no bat ki kabar pi women love the chase ngipulin apa ki kot psychology women love the chase kata kambut ba ngaduk pasdang habala tau ya ka kentai la tau ya ka na ka benta jong usinrang ya ka kentai la tau na usinrang kambut na ka benta jong usinrang menta pat haba ka hakot kum ke jiksem jong nga ha kijing ya sekelur bat shibon ki perlok hapo ka beri nyutrap ngasiamba barbor ki kentai hapo ka senrang hapo ka rijingi long kumba yangi ki serang la tau na ka benta ki kentai kini ki senrang ki kongo ki le kat baong kan ni ka kentai ki tebe ki phone ya kan ni kentai ki phone bai lai she's % ki phone bai mestep ki na batia ki phone ki text channel pidan belai ki le kam nem tai pi
lada pim ailat ya kasam laju pi bahkan tebe pi bahkan ya kun ban bahkan ya kun ban yo pi kan amnang ban burom pi kata kalong ke jihkai kat kum ke jihkai ke bang yo na kasap long beriu man beriu jong ke jinglong beriu jingile ne kata ka psychology ngipuli na pa okot atomic attraction, the psychology behind attraction ka ong ba prapo person kadai ka kamram juga katai ban tebe lani ban phone ban text ya ushenrang arpo person kadai ke jong ushenrang kata kemod ba pi lada pi phone pelat di katai pi text pelat di katai license hakashi singi pi phone barok license dai ma pi ba phone kata pi la pi pim ailat di katai ban phone pi namar belai katai kalong kum kutu ka jing ie juga kami kum umpo leu na po Henry haba kami haba pi ailat deka bakan la kalenti bakan tut kan yai tut Henry pitang su denno ya kada dari ya gadam kan sasina lenti shawai kalong tip kumju menta haba pi ma ailat deka samlajing pi ban phone ban text pi ban kro pi ban panmap pi haba don kajing kano kajing bakala menta haba kani kan tek kam yo ya katu kalat ban kro pi ban tebe pi te pikang no ikatu gajing kro jong kamram juga da ka ba pi phone ka pi text ka pi kro ka pi panmap ka hagano gono gajing bakala hawa yedai pikang no ikatu menta kani ka kalong kum ka ka bai gajing e juga kalong kum ka haba pi dan no kan salej apat shwe lada ka kendo i ki pat ki senrang ki ba ailat ka bakan tebe ka kan salej sta na marbele kata gajing long jong ka kano kare kan te ka patai lada ngim ailat diki lada ngim ailat diki bakan tebe yangi kata kalong kaba bakala namar kata kada opet hot haga jinglong jingi kalong kaba konsan kalong kaba dei ba ngin mudur bat ngin perkat ba kumbalong image jingi kumjuru baro ki kentai ka pertai lani ki samla jingi kenlong jingi balong balong ban long kanong kershan lani ban long kata kanong irap jingi henry om baro ki kentai gilong ta tangka kami jungpi ka balak ban long kumta ka samla jungpi habala tawe ka kentai habala tawi ka katai kadon kato ka biological needs ne kata ka jika sap long beri man beri ba ka katai kadon kamban yo ya unu sirang ubadan ka confident ubadan ka mandrang ba ubalong unong elam ubalong ubala ubayai menta lada pipilong usirang ubakro katai lene utau sirang ubamdan ye gaman uba penpau ya kata ka jing tulat hakmat jengka uba kan sanangya nangya epi so ngata ka daw sapet itu gejing bakala kisenrang ba pen hedor ya gamai kana pin satu hangno pi bakala bat ba pin penbet ya la de kana pin yo ya ke start bat balano lanu em pin om sha shu ha ke jingi dai samla pi kata ka daw artali ga ong pi ka ba konstantam ba balai ka kan thai ka ya usirang lada pi ailat pat ka bakan tebe ep la ne proper person kan tebe ep pp phone ni ka teng let's say sampai itu video bang ong pi kumno ban e jaka samla nanta phone ka teng te nanta le e jaka handre ailat pat ka bakan tebe pi lano em kan om ino ip handre lada pilong usenrang uba donni kata kaman rang ba pi ong em pi ong hot pi le jaka badai pi le bekat kum kamon jupi ka hab ban submit ipi ka hab ban submit ipi namar ka kentai la snai ka ban long submit ban long pendam hakmat orang ba ketin boleh ka ong kumno ka kentai ka dai ban pendam yala dai hakmat orang ba namar kata kalong ka hukum lene ka akor ke badan buram hakmat beri baru boleh kata kalong gaji kajung boleh andre pi orang ba lada pi pendem hakmat katai lakut ke jing im gajung pi na kata kada barbor waju pendem andre ong em pan map hakpor badai map long orang ba ubah start bat ubah sian lada pilong orang ba ubah start ubah sian ubah dan sisa ya kamandang ba korkum ka stop long beri ku ba ai boleh lano em ka katai kan om la ban e no ip namar boleh kal asyam ya we na kirang ba ubudan ni kaman badan kitian ubah ka haban pendem kat ba kadang pendem ipi kan yai ipi kat ba kadang tebe ipi kan yai ipi shido kut ka jim juga sampai gitu video bang ong ipi balai jur ka jing ya padlock hapo kabri nutrap kublai padlock yang saya keduk ha ka video share shikiwe ya ke ba ngingi kerana po ka apira channel